Academic Excellence Award 2022. Bad ka jingkhot jong phi, haba phi la wan ban ïakynduh ïa nga, nga la kylli ïa i na ka bynta kaei kata ka program. I ong ba ka dei na ka bynta ki khun samla jong ka Mawlai, jong ka Mawlai constituency. Somehow, sound very selfish, yeah. Te barabor na ka liang jong nga haba ki khun samla ki wan khot ha ka constituency kaba nga don ha Mawlai, barabor wat la don da kiwei kiwei ki daw ba nga don kiwei pat ki program. Hynrei haba la wan ki khun samla ngam ju kham kyntai. Balei? Ba mynta ka sngi ruh hangne nga hap ban pynkohnguh ïalade ym tang ba khot kiba process. Hynrei nga sngewthuh ba ka dei ka jingkhot jong ki khun samla jong ka Mawlai constituency. Nga dap da ka jingsngewkmen ban ïohi katne ki khun samla kiba ïalum ïalang ha kane ka jaka na ka bynta kaei kaba u MLA jong phi u la khot ban wan shakhmat bad ban submit ïa ki marksheet jong phi lane ki certificate jong phi, khnang ba phin shah jied ban long kita ki awardee, ki nongïoh award. Process i shu khot, ym don ba wan mano mano. Ki khun samla ki ban apply lane ban submit ïa kita ki certificate. Nga trai kam don jingmut ïa u em. Jong kup kane ka jingïalang. Maheh arji ngam tip ai por ïa nga katno man kane. Ha? Katno man ma nga. Ka long ready ban ïa haduh naduh shu mo. Ka long kaei kaei kaba nga sngewkmen ban ïadon ryngkat bad phi ha kane ka por. Bad kaba nga kwah ban ong shuwa ban sdang ban ai ka symbol jingkren ka long, congratulations to all the successful students of this year. Class 10, nangta ki class 12, la ki dei ki MBOSE, lane CBSE, ICSE bad ISC. A big congratulations to all of you. Ka don ka jingong, sometimes you win, sometimes you learn. Phi baroh kiba don hangne mynta ka sngi, you win. Don pat de, they have just learned. Kito ki khynnah ki bym lah ban poi sha ka thong. Namar ki daw kiba pher bapher. Phim dei ban duh jingkyrmen ha ka jingim jong phi. Namar phi dei ban consider kumba ka don kane ka jingong. Sometimes you win, sometimes you learn. Lada phim lah ban don ryngkat ha kane ka por ruh, hynrei you have learned in your life ha ki jingpule ki jong phi. Ki ban sa ïoh shibit ha kaba na ka liang MLA jong phi ba process ki song ne. Ki la khot mynta ka sngi na ka bynta kata ka special recognition na ka bynta ki student kiba shong kiba sah ha ka Mawlai constituency. Nga tharai kane ka dei ban long kawei pat ka recognition na ka liang jong phi kum ki student. Ïa i ba process namar i recognize ïa phi. Ka donkam ïa ka recognition markylliang. Lada ki MLA kim leh, ki MLA ki shah kynnoh, balei kim leh? Te haba ki MLA pat ki khot kumne balei te? Ki khun samla ruh ki donkam ban recognize ïa kane ka recognition ka jong u MLA ïa phi kum ki khun samla. Kane mynta ka sngi kaba pynïoh ïa ka award kan long ka jingsarong, ngan ym ong ïa ka jingsarong, kan long ka jingkmen. Namar kane ka jingsarong is the beginning of failure. Ka pride. Kynmaw ba mynta ka sngi phi ki khynnah kiba dei pass bha, 80% and above, first division, nangta top 20, ki ïa bun baroh hangne. Kane ka dei tang ka jingïaid lynti na ka bynta ka jingpule jong phi. Kane kam pat dei ka final steps of your career. Ha kaba ïadei bad ka jingpule jong phi, kane ka dang dei tang ka step uba nyngkong jong ka jingim jong phi. Ki khynnah kiba hangne mynta ka sngi lada ong baroh kiba ïoh award. La kti kiba hapoh ka 20 snem ka trai jan baroh shu hall hangne, lait na ma nga ba process trai. Lane ba ki invitees lane ki nonghikai. Namar phi dang dei ka karta bad ka age jong phi hapoh jong ka 20 snem. Ka dang dei ka por kaba shit, kaba khluit, ka dang dei ka por kaba khlaiñ, ka dang dei ka por kaba dang kiew ïa une u paia shiphang ruh dang lah ban kiew. Nga wan ta sien ne nga lah ban ju sngew samla, sngew khynnah. Ba process u lah ban sngew, leh khynnah, leh samla khynnah shuh. Kata ka long ka jingshisha. Nga shu ïathuh khana ha u 2008, ka dang sdang ka Lamka selection. Ngi sha Mairang constituency kaba bun ka jaka kaba dang dei ka jaka kaba pher. Leit ïaid da ka kjat, kata ka sngi nga hap ïaid kjat haduh 4 kynta shiteng. Ban leit ban wan mat kumba 6 kynta. Ba tia. Riew shi riew, ki shi ki shi. I ba dei dang ïaid jar jar namar ba kat ong nongtuh. Ko wan hi. Ko ïasoh ta ka jingkren, mat puli hi, puli. Lada ong sngap ka kham jan hangno kata ka sur ka sawa kaba wan dei. Lada jan poi hangta ka kamra, i leit kham jan jan, ïasoh man kata ka khun ksiew. Tang ki shi ki hapoh kane. Tap ta tap ka dem, ki ki hapoh. Itai ni i plie ka dua. Peit ka khun ha ka mobile. Ong phi leh ïa u khun, nga dang khreh kot, khreh kot ïa ka ki ki. Ki pyndonkam da kiwei ki kam kiba ngi khlem pyndonkam hok. Ïa kaei ki pyndonkam da ka mobile. Kane ngi donkam ïa ki khun samla ba kin sngewthuh. Bad phi phi don hangne, phi long ki messenger. Phi long ki ambassador. Ban ïatang, ban ïaring, ban ïawad ïa ki para khynnah samla. Kiba la jan ban hap ban ngat sha ki kam kiba sngewthuh. Khamtam ban ïasneng ban ïakyntu ha ka jingïalong mo, ïa samla mynta. Dang khynnah mynta lei, tip teng teng mynta kane ka juk lei mat ha ïing lei lam dang khynnah bha lei pdiang pdiang. Dang khynnah khynnah lei pdiang mynta. Ha i. Very dangerous, not a good sign. No. Na ïalong brot mynta tu ni. Very dangerous. Ai, mano ini? Ai, ini boyfriend jong ka khun jong nga. Proudly, ki ong. Ha? Proudly. Ki da sngew sarong. Ini boyfriend jong ka khun jong nga. Dong ini tai girlfriend jong khun jong nga. Te nga kynmaw mynshuwa, shong nga ïathuh ha ïing. Ba ïaid mat 20 kyllaiñ ïa kata. Ban da ngut. Ïoh shah shoh, ïoh shah bom. Ïoh shah ti. Jong phi. Kaba wanrah ïa ka jingma na ka bynta ka shnong ka thaw bad kumta ter ter. Ka wanrah ïa ka jingbym banse ban leh ïa kaba ym dei ban leh. Don khynnah phi tip mynta ba hapoh ka 8 snem, lada kino kino ba shongkha hapoh 8 snem, ka mut kin shah kem. hapoh ka POCSO. Bad kam don jingma. Ngan MLA mano mano ba ïarap, ba ïarap. Da kwah ïarap mano kam nang lah MLA ne, katu kam ne. Don ba shu wan shane ong ba ïarap ba ïeng. Kine ki kam ngim dei. POCSO case, rape, murder, jia state ka jong ngi. Balei? Balei? Ngi donkam ban shim ïa ka collective responsibility. Ngi donkam ban shim ïa ka collective kaba ngi shim ha kata ka rukom kaba ngi don ïa ka sense of ownership ïa kane ka jong ka imlang sahlang. Lada ngi sdang tang ban shu ïakdew kiwei, lada ngi sdang tang ban shu phai beit ïa ka jingkdew sha kiwei, nga te em. Kane ngin wanrah society kaba itynnad. Mano rangbah shnong ba la ong tang nga ba la. Donkam secretary, donkam district member, donkam ki longkmie, donkam ki samla, donkam lang baroh. Together we can always. Kane ka long ba donkam ba together we can. Ngi donkam ïa ka teamwork ban rat dyngkhong ïa ngi. Ngam tip ha kane ka por kajuh mynta, ha kane ka during pandemic don bun ki khynnah kiba ong ïa ki kmie ki kpa namar ba ngim ïoh leit skul. Mynta ngi hap ban thied ïa ki mobile. Ban thied mobile namar ba ngi hap leh online. Ban pule online bad ngi nonghikai. Pynse 75% lane 80% na ka por kaba ki pyndonkam ïa ka mobile kam dei ha ka online jingkhreh. Don ïa mi mirat. Nang pyrkhat.